Haduh mynta la jan mar shiteng jong une u bnai ba khyndai te biskot u la kham don hi mlu mala. Hynrei ka dor pat de ka la poi sha ka 2 tyngka 1 kilo ngi ïohsngew ki ong. Ki jingkyrmen jong ki paidbah nongrep lyngba u um marep jong ki ban pyndap ïa ki jingdonkam bad ban kyrshan ïa ki kam kiba bun ha ki ïing ki sem, ki jingdonkam kiba pher bapher. Imat ka long lehnohei namar ba ka jinghiar dor jong u um marep jong ki khamtam ïa u biskot. Ha kaba ngi ïohi ïa ki lyngkha ka jong ki kiba bun ki la pynduh jait noh ïa kiwei pat ki jait jingthung, ki jhur ki jhep lane kino kino ki jingthung kiba ki thung ha ki kper jong ki man la ki por. Ki thung noh da u biskot. Hynrei ha une u snem 2025 ka la long kaei kaei kaba sngew lyngngoh ïa ki. Ha kaba ka dor jong biskot ha kaba mynnyngkong haba ki dang ïoh tang khyndiat ka lah ban poi ha ka dor kumba 70 lane 80 1 kilo. Hynrei katba nang mih ki sngi ki por pat de ka dor jong biskot ka nang hiar shaba palat. Ngi lah ban ong ruh ba ka dor jong biskot 1 kilo ki ryngkat tang bad kawei ka jingpruid, ka jingtat ka long haduh katta. Ha kaba ka poi ka dor 2 tyngka ka dei ki bnai ba khyndai. Haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki nongrep ki ong ba ha ki sngi ki snem kiba la leit ka dor jong biskot hooid haba kum kine ki por ka lah ban hiar hynrei tang shi sngi ar sngi. Hynrei kam neh slem pat ha kata ka jinghiar lane ha ka jingtat jong biskot. Hynrei ka nang kiew pat ha ki por kiba nang wan. Hynrei mynta u snem pat ki la ïathuh khana ki ong ba ka jingneh ha ka dor kaba tat ka la long kaba slem bha. Kumta ka la long kaba sngew slang bad ka jingsngew lyngngoh bad ka jingsngew duhnong shaba palat. Ki ïathuh ruh ba ki ong ba um mih shuh tang ka bai kheit u biskot, um mih shuh ka bai dawai, um mih shuh ka bai trei. Bad haba ki pynpur ïa u biskot ruh ïa ka rynsan ki hap ban ai bylla, hap ban ai nong. Kumta ki ong ba ym don jingmyntoi shuh. Bad khamtam haba ki don kiwei kiwei ki jingdonkam ruh ha ki ïing ki sem. Namar kata kane ka jingtat jong une u biskot imat ka nang ïai long na kawei ka por sha kawei pat naduh ki mahajon kiba wan thied na ki shnong ki thaw kiba wan lum wan lang na ki shnong. Kumjuh ruh haba ki leit die sha kiwei pat ki jaka ki ïathuh ba u biskot u la long shaba palat ha ka jinghiar dor bad ka jingtat dor kaba um mih shuh ha kaba ki leit ban die ïa une u um marep jong ki. Kumta lada long kaba lah ha ki bor kiba dei peit ïa kine ki marep mariang na ka bynta ki nongrep ban kyrshan lem ba ki nongrep ruh kin ïa im jalang lyngba kane ka marep. Khamtam ki briew kaba ha kine ki juk kiba mynta kiba bun ki dei ki nongrep kiba duna eh kiba ïoh ïa kita ki kam sorkar ne ki kam kiba bit ba biang. Hynrei ki dang shaniah ha ka rep ka riang. Te namar kata lada ka ïai long kumne ha kaba ïadei bad u um marep jong ki, haba ki la trei shitom bha hynrei haba leit die pat de la long kumba shu leit bret. Te katno ka long kaba i pangnud ka jingi sohsat. Bad ïoh lehse ka jingthmu jingpyrkhat jong ki nongrep baroh kin ym poi shaei shaei namar ba ka dor katba nang mih ki sngi ki por ka nang hiar na kawei ka por sha kawei pat. Kumta lada long kaba lah ïa kiba dei peit ha kaba ïadei bad kane ha ki nongrep sngewbha ban thaw lad kumno ban kham pynkiew ïa ka dor jong u um marep khnang ba ka jingthmu jingpyrkhat jong ki nongrep ka lah ban poi sha ka thong. Na ka 80 1 kilo ka poi mynta sha ka 2 tyngka 1 kilo. Kiba bun ki nongrep biskot kim ju kheit shuh ïa u biskot jong ki. Tang ba ki mynsiem pat de la kin ai ki sning ruh don ki bym ri sniang. Ba kin shu ih ruh ha jrong jong kane ka rynsan ki ong ba ka rynsan kan sa twa lane kan sa khlem. Te ki don pat de katto katne kiba ong ba tang lada don kiba ïa shah ïa ki ba kin ïa wan theh ïa u biskot kin ai la ka ai ki ong. Sngewsynei bha ïa ki nongrep. Namar ka jingtrei shitom ka la long kaba palat ban shna ïa kine ki rynsan pat kine ki dieng hap ban thied hap ban ai bylla ïa ki briew. Ka shim por bun sngi bun taïew ban shna ban pynbha haduh ba ban ïoh kheit ïa u Biskot, ka jingtrei ka la long kaba, ka jinglut ka long kaba bun bha. Hynrei haba la ïoh ïa u Biskot pat de ban leit die, la long kumba shu leit theh ei, la long kumba shu leit bret ei. Ha ka por ba dang rem u Biskot, ym don biskot. Hynrei ynda la kham don biskot pat de, ka dor pat de ka la long kumba ym sngew don jingmyntoi shuh. Namar ka jingtat ka la long shibha palat bha.